Namarga jingbu ia gesngi ban lej ontep yau mahe Dr. Didi Lepang laisai gesngi ka khat santrik unailor arjar arpsan kabala banong bakan sedon ga jingi lumlang jong ipaiba ka jela kentup de ya kinong yalam ki bahakmat ka jela hayingsa jong mahe Dr. Didi Lepang menta gesngi nagliang jong ba Binas Makri beliau chairman jong Joint Action Committee of All Riboy Passenger Vehicles hadin ga jingya penbet ban ye puro melang ye gesngi kila penbana balasai gesngi barok gi kali kamai hari boy kinte lamayong hagi kali juki kum gadak jong ga jing purom ye gesngi tep ya ukpa ga them riboy umahe Dr. Didi Lepang kini gi khandai tili gi kenhun nya kali gi badon hari boy district ki kentup ya ga nongpo area Maxi Cup Owners and Drivers Association ka riboy mingi tourist Maxi Cup Owners and Drivers Association ka nongpo umden local taxi owners and drivers association riboy mingi tourist taxi owners and drivers association ka nongpo sumo owners and drivers association ka nongpo berni local taxi owners and drivers association ka nongpo umsning local taxi owners and driver association ka all riboy bus owners and drivers association bat ka western riboy passenger vehicle owners and drivers association uba Binas Makri kumunong yalam ulabu ya kejing kentu sebarok ki parlok nongnya kali kamai bakin yate ya ki lamayong hagi kali jongki kum kadak jong kejing burom ya kejing klatno unong yalam barat ba ke them riboy susu ula kunturu ya ki presiden bat ki secretary jong kitigi kenhun bakin penbiang hi ya ki lama na kementa barok ki kali ki badon hala ke jong ke kenhun kuman yas nok tilang bat sim bentalang ya kejing susi jong kaying kasem jong i Dr. Di Lepang ya kejing du no joki ya ukpa jong kaying bat kumjur ya ukni jong akur kumta na kaliang jongi ka JSC of All Riboy Passenger Vehicles ngi penpau ya kejing du no ya uriu krau jong kari boy ba ngi pha ya kajing solem sha kibahing bahasem ba ngi ladu no ya unong yalam ubakrau hakisngi kibala lek no kumta na kaliang jongi ka ki astion kiba pher kibadon haka them jong riboy haka khatsan trek haka sngi kiba lek on tep ya imahe ba na kaliang jongi baro sisngi bangin yete ya ki lamayong ban pen i ka jing susi bakrau ka jing du no ya unong yalam barat ba jong ka them riboy ka jingte jongi ya ki lamayong hakikali jongi kamdon ka jing persya yano andrei ka dei ka bangi penpau sha baro hi ka jela ba ngidon ya ka jing susi bakrau ka halor ka jing du no jongi ya unong yalam ba la wanra ya Kariboy district kumta na kaliang jongi ngimdon kano ka jing persya andre ngi peni ya kajing susi ba kajing duno sendat jongi ya unong yalam kumta na kaliang jongi ka JSC of All Riboy Passenger Vehicles ibadon hadu kendai nesh potli tam ki astion har riboy ba nginte ya kilamayong jongi hoi ngimla ban sange kamai ngin kamai kumba julong andre ngin yesnok tilang bat ka jing ing kasem bat kumjuru bat ka jelah bro kawai ba nginte da kilmayong bangi pen i bangi ru nge don bentalem bat ka jing susi jong jongi ya ka jing no ya imahe Dr. Di Lepang Pidon kam nong shondur ne nong ringdur hakijing kawai jongpi ne kijing kendu sa kan mau jongpi pung shangi ngin penle mangi katkum kajing kwa jongpi kador gababit la kadai mensi ne menmin pranyo lai ariwei sau iwei Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentaki awareness program jongpi pun shangi ni ai wai shapi Pranyo laiwei kendai hendru iwei arnyo lai